kublai pi parlo ngandi kiki gar director jongni ka film kadao ba mi donang ni ban pentip shpi ba ya ka music video jongni ka film kadao min plai ha ka khatsau trek jongni upnai but kabadi ru ka kasi Valentine's Day te yakani ka music video ngila le stomalu kata ban penitanan ban penpair shushu nakini ki music video ki bangi ki ngila de plan kum ka dur bahabru khandaila mansim ku comment to one ba it te kumba phi la I support yakini kumba phi la krishani ngi hakini ki music video baladan na comment ba hakini ka jingwai ka bangin pelai ha ka khatsau tre ro na kwa ba phi phin krishani ngi da ka ba phi share phi like ba ro phi comments ba phi la ro ban subscribe ha ka channel jongi te kawing kwa ba nong ba ndanga la pe ye ki comments ha pa ka YouTube channel jongi ngai I shibun gi wa ba ni jet ki ju ki ta hanre kawing kwa ba nong phi ba kani kamde ka mon jongi kamde ka jingjit jongi ya ki actor actress hanre ka de ka jingdiman jong ka script ba ngi ha jet da kini ki actor kumba ngan ai nuk sai phi kumba shubungi ni shoot ka action movie plus to ba kandan fight te kadan kamini banje de ki actor ki ba khamhamet ki bajrang te kani kadai tang ka de kan nuk sama long kamde ra kaman jungi ba kamde ra ka jing pet jungi hanre ka jing jit jang ka script re kata nga ai khoblei ba phila ai jimut ingi banje de ki we actor project kamkut tangani kadang bun ki ka project ki dangbun ki project bangin shoot te hakini ki we project pensa I he ki actor actress khasi ki ba bhabri ki bansa mi haki we ba dik project juni te tingin piping shaka neka music video ka bangin sa play ha khatsa tring yakani ka sur larwai da I ram susyang ba I balasiu da rinta thiang te nagaleng jonga ngam dan shibone bankran tangawai hi ba kwa shisha phi ki parlo ba pin support ini da ka ba phi share phi like ba phi subscribe ba do phi la comments ha kani ki music video ka ba ngin plai ha ka khat saw tre kumbang yong ba kajing support jong phi ka ai man semingi ba ngin shna shushu ya kita ki film ki ba itanan ki ba phi ki nong pe kai pin sum tanan ban pe te nagleng jonga tang ka tai khoblei shibun ek por jong phi khoblei phi baro tina kaliang jonga wa phi ben saukmi bolong wini ki artist bol simenta ha kani ka film bala ai ka teng ka da ti ngadan ka khubor ka basutana pani thu afi menta ba nakaliang jong ka kiki gar studio menta kila pun kre ban plat ma sakoi pat ka music video ka ba ka badi jong kani ka film ka daw ka ban supply chen ha ka khasau tarik ban February ara jar arpo ka badai ka si karpang jong kisijur but hakani ka music video kan sa iba ki don ki punta ki balaring ki jaka jong kan ka rikasi ki ba itana na but kumasmit but kui ki jaka de ki bangam la anja ka teng hani bat misi I lagi pinsa sakhi de ki jong ki khama but yakani ka music video kumanchi thu fi ba kala compare naga tu ka music video ko dep jong ka dur bhabrio kakni ka music video lasna khamba but nalol ka bede but ka color correction ka picture quality but ka rukom ring ya kani ka music video but la ak ya kani ka music video da I miss one ring pongro kum I puran but ba phira do todong kum utin shop kani film jong ai ka teng ka da ti sa shi sien yang ngabu ujing kerpat snoba ba fin ai ya ka jing ka sang but fin press your button da ka ba fi like but share but subscribe ya kani ka Kiki Garage Studio ku
ngato endor sucian wa produce ya kini ke film ko pertik kadau wa ya kini ke film kadau da tho lane penwan dor ya ka param da uba phira mawa bat darwai da u ram sucian wa ka balasiu da renda thian te ya kini ke music video ko pertik kadau na ke film kadau upalai pai ba ha ka khaso trik yang uni bunai feb ar jarat phau hapo ka kiki garat channel tangan next kama kejing kerchan yang piman ko kejing munsemi tangam wa yosuk ka hado kata-kata kini ke music video hanre kejing pichar ko khado himan ko napi upai ba ya kani ka music video da renyi kam chiki thau sora mau kodok ki sobar bat kam ter kam sesmit te ekuble pi pai ba sachisen but ye pi request ikini ki jawai na po yang karet FM diterni kuble cibon.